menta sakapali jong iba ars imli ha Mawsaw Domsohpian kumba uju pensong shit ya kiwe ki lagi dro ha kiwe pat kijaka kumta ka tegesngi khadar tarik benai kantai arjar pondriu kalagi dro jong basim kansa pensong shit puk ya ka southwest Khasi hills baro kawai ya ka khwai competition en peniai de iba bisang riang pol ksha rengkat bagi parlok kat ba ya ka lagi dro en peniai de iba ars imli rengkat berka grup kajong u habro arteli gi jingile kai ki don hadu khat prateli gi Lakh ka fishing competition ka ba en sapnya de iba bisa riang pol ksha rengkat berki parlok haka khat artarik banai bakantai arajar phondriu ka por sedang kantai kantai bace men step ban kan kut haka por sau bace janwit ka tiket khwai kalong shihajar shiringwiang uwei khwai ka jaka kalong ha Mawsaw Domsohpian southwest Khasi hills ka price ka banang kong ka dei Lakh ka price ka ba ar ka dei Lakh sanpho ka ba lai Lakh hadu ka ba pra ka dei Lakh pat ka ba khandai ka dei sanpho jar ka ba shipho sanpho jar khatwei sanpho jar pat khat aru sanpho jar nolor kita gi Lakh haneng ki don ru kini ki consolation prize ki ba lai jar marwei hadu saupho teli pat kam kut no tangkat tah ka tegesngi hanrei kan don ru kalak hidro ben peniai de iba ars imli rengkat perga grup ka jong u ka tiket kan dei tang ars pa sanpho si tiket ka price ka baneng kong ka dei khat ar Lakh ka price ka ba ar ka dei shipho Lakh ka ba lai Lakh ka ba sau ar Lakh pat ka basan hadu ka ba shipho phindang yo ya ka pisa ba marmar Lakh henrei lada pimtre ya ka pisa haka kerdan ka baneng kong pinshim daga bolero pick up ka ba thamai haka kerdan ka ba ar pinshim daga bolero brand new nang ta ka kerdan ka balai pinshim daga alto kitten ka ba thamai para ka kerdan ka ba sau pinshim daga alto standard ka ba rim pat ka ba san hadu ka ba shipho pinshim daga scooty naga banta kilaki dro kon hakine ke number ki balapu hangne